Kublai pi baro hagni ga video ngan wan rabi yang pi hakabe di bad ka kubor light kam kata lengba ka water resources Meghalaya recruitment arjar pesan ka code standard application nak benta ka post driver bat ka post chokidar nak benta ka office jong ka chief engineer water resources department Meghalaya Shillong bat class date ka bapila ban submit ya kitegi application namta kitegi post driver bat ka post chokidar kan deh hadu ka ar play trik ubenai me ar hajar ar pusan ini page mentai gini gi pus kata jong ka pus driver group C ka total nomor pus kawi ka salary yang ne kan sedang ar pojan ruspa hadu sau prajar news pa bat gui pada gijing yo kat kum katiga rule jong ka pus driver nang ta ka kerdan ka bapila ban apply kan deh kelas A chujrong bat kum juru pini bandon ya ka valid driving license bat nakam ta ka pus chugidar group D ka total number pus ka don gawai ka salary kan sedang kan nyo jar sau spa hadu sau huai hajar bat kui pada gijingyo kat kum ka rule jong ka pus chogidar bat ka kerdan ka bapila ban apply na kabenta ketika pus chogidar kan dei classic shejrong shishu na kaliang jong ketika office kapan ya ka minimum experience certificate kata kinu ki candidate ki bakwa ban apply nam ta ketika post driver bat ka post chogidar kidi bandon ya ka minimum experience certificate kabadai ars name shejrong bala banrap shishuru bala dadon kinu ki candidates lani ki application ki bom submit ka experience certificate annum pediang ya kita ki application kumno bapin apply nang ta ki post driver ba ka post chogidar pihaban download ya ka application jong ka standard form but pihaban pendap ya ki detail jong piang tu harangkat bat ki self attested copies lani ki documents kat kumba ya ki lapan but kumjuru pihak ban late ban submit ya ketika standard application form hapo ka office jong chief engineer water resources department fruit garden Meghalaya Shillong new khnai lai not lai but pihak ban penbiang ru ya u mobile number u email address jong pi ha ka application form pili ban tho lupa ia kini kijingdon kambaro khnang ba kan pensuk ia office ban kontak ya pi ha kano kapor bar ka khadu hangne kumbang alapan pau na basdang jonga video ba class date na komenta ba pin late ban submit ya ka application form na ta kitigi pus kande ha ka apply trik ubnai me arjar opsan ha shwa lani hadu kapor san baje janmit tila da pikwa ban pule benia ban page benia ya ki advertisement lani ya ketika notification pila ban download link ba ka link ka bangan sabu apo ka description box ke jonga ditangkap tahi nga gantu nga confirm bat nga encourage pi lada pila penbiang ya ki experience certificate akabaja day bat ka driver lani chokidar subha wat penleno e ya ketika post apply no khnang ba pinla ban penkre na kabenta ka written test bat kumjuru ka personal interview na kabenta kita ki post artali kublai shibon